Kum kadak ke jing IT yakni ke additional classroom saya jong kan Nongrah Umroi secondary school da ke jing kru ke jong blay ke jing lam ti ke jong u kham tam e jing te shitom headmaster headmistress kino hikai baro bal ke jing duai jong ikna bakuli hapo jong di kamera school i ordinary ribbon da jing khilang jong romba snong itu khot juga step kompetisi juga snong chairman juga MC itu khot juga MC baro kham tam da ke jing kru khodo jong fmi hikpa ni ordinary ribbon pada ke jing play ke jing IT bak jing dua isu boleh nak kita juga ku bak jing lam nanti juga mengenai syahmat tu. Kalalong sisa ke jing kerku ke bakrau nak benta ke Nongrah Umroi Secondary School. Hakaba hadin ke jing ab bat kmi lenti lada ki bon senam. Hakani ke kenti ke bamenta ke layo sendon da ke ying school bat Thymmai ke baya kate ke ying school layo lengbar ke jing tre shitom UMLA ba George B Lingdo. Kabaula penmang kerpang lengba naga SRWP scheme kabala yo ban plino menta kasngi ka khatwei tarik unailar arajar arpoar la ban kedo wat la kane ka skul ka dei kabala slembha bar kabala poi ka kerdan secondary menta la daki bon snam henrei la yo ipat bakane ka skul kadang don shibon bha ki jingduna la ka dei ka yeng skul ka bapaka ne ka madan ye lekai bat ki we ki ba kum ka skul ka don kam bandang yo shushu ikilat jingiram Hakane kaju kasngi lapan ha perdano ru ya ka school week jong snam hajar arpoar kabalalong menta baro shitayo bala samru ki khusnam shi ki khna school ki balalong ki nong job ha ki jingi lekai ba ki jingi ko ba pher bat ka balalong ru kum shibenta ban rakhe ya ka jingdap ka ba nyo pho san snam jong ka jinglai loi ka ri India bat kum ka dak ban rakhe ru ka sngi lai loi ka ri lane ka Independence Day ka ban sarakhe ka khat santari unailar hajar arpoar ha ka ba ki larwai ka Umroi National Anthem Jongkari India. Kabalong kasngi jong ka jingsa jingkin mau ya ka school hi baro ka wei ha ka ba kom ka school ngidon kani ka program ban play ya ka wei na ki kamera school baling ba kakti ka baspun jong ki la penyo ya kani ka school Kebadan ha kani ka shnong ka jongi ka jingku blay ka bakraw na kadiang ka jongi kum kino hikai lambat ki kana school ki ba ki jongi baro ha kani ka por ya pisa ba pinang yo ruya ka met ka bashat ka bakhlan ringkat ka giang ka sam bow blay ulang ay yo pi ka met ka bakot ka bakhya nang ka khu yo pi ha ki sngi ka jingem ka jong pi ba pinang la ban trei Nagbenta ki kam ki babha jong ka constituency baro ka way but ka jilla baro ka way. Way na kikna school. Each and every one of you student contribute to the growth of society, contribute to the growth of the state. Iway na pi pino sanya. Dag jing long tip sing jong pi jang ding tip to play jag jing trai shitom bat jing puli shitom jong pi ki kot kisla pino sanyang syakimla ang salang Pino senyang sya kejela kami je kejungi. Lada pidakai mapi, kaya kesem kanom shit kam sengai. Lada pimtip lay mapi, oblay ru sosi. Lada pimtem melodi hejing tuai, oblay ru ong bapi kilet. Bapim kenma wi cikir ku go oblay IP. Hamtam mi kejing kot jing kia. Hamtam mi kernyeng ke bola ai oblay, kejing em ke bola ai oblay api. Ke penran din ya kelongi ngongsen. Kani ka penran din ni kejela kecui. Kajing pambit pambiang bat ka bawan ra. Khamtam ya kajing duk ikilong imong sem. Ka penduk mensem ya bon ba yang kisem bat khamtam ikikun samla ban pulis yakma. Bon ba kilong keme kilong kepa ki bawan ban ikenduk. Ki thu ini jong kajing ban lahap sei arpo jar lepo jar sisin sei. Na ka benta ban pensiong school jong kikun kat no sisa kalong kajing Dari tang iwe rohoi. Langut sangut ban pensiong ha jong kepo. Haban persengit do iwe ban pa iwe. San posnam kani ngejela jungi kelapoi. Ndrei ha kini san potli kisnam. Nilai i ba kajing hiran jo kepertai. Kajing tan, kajing remdor jo kitiar ki mata. Kajing remdor jo keping baishom school. Kanang kata sibun nang ni sekma. Na takadaw ni haban pawi ki polisi ki batumai. Lada ke sarkar kanang yai kelut. Ke sarkar kanang yai malak ye kini kajing jo kejela. Ha ke bukut Jingdan makna jogi school
hago ki singi sulap bomdon no kai school shu nomor bomla penbiang ya tulap joki nomdon kena school shu nomor ki kimi ki pa kemla penbiang yang joki khon pan school kene kalong ke kedak jingkli ke bakra na ka benta ke jela bala da ka policy na unta ki school kambit kambiang kalong ke jingsta ya kaloi